Ki pulit ke jela haka arpunyo trik nok pra kila register case persyak ya uriu shit niam Hindu u Akash Sagar u bedai unong le social media namar ke jimpen Kenya ke jinglong kentang jong ka ying mani blay haka shnong maul nong East Khasi Hills. Ngila register case halor ke ni ke jingja ong uhek pulit ke distrik uba Sylvester nong Tengger ubala benrap ru baki bor pulit ke layak syakmat ban penlong ya ke jing tokin. Lak ban kedau baha ke arfun ritrik nok pra kanong elam katma urang liju kitur kakong Angela Rangan kala mudui da ke ejahar persyak ya we unong le social media ubala lej rung bean hapok ke we ke ying mani jong ka balang Epiphany Hamaulenong East Khasi Hills bat perta ya ke kentien Jai Shri Ram da ke jing temu ban penmi ya ke jing sngaw ya pernyam. Jai Shri Ram. Hakani ke ejahar bala ujor hapok laj mkrak police station kakong Angela kala ong Dangshan ngalayo iya ka video haka rensan social media Facebook bat Instagram bala pelaj dau Akash Sagar. Haka ba ulalit rung bean hapo ka wei ka ying mani jong ka balang Epiphany Hamaulenong da ka ba penken ya ka jinglong kentang jong ka ying mani da ka ba temu khenang da ka ba yang haka pulpit bat perta ya ki kentien bom ya deidur bat ki balang Kristan bat le ru ya ki kam penjak burom da ki jing ruai ki balong persyak Kristan. Kani ke jingle ka bala selak nang harengkar ki arngut ki weipat ki lami pau ha ka video ya ka bala le da ka jing temu ban penmi ya ka jing sngaw ya perniam ban le ibenya ka kolshor jong ki ritpat bat ban thau ya ka kolshor jong ki hepat ka badei ka kolshor jong ka jing yashun da ka ba pen Kenya baro ki kendon jong ka riti sen syari halor ka jing lai lut ha ka jing mane blai kala benram. Nalor kata ke kong Angela kala kenok ru ba kene ke video kala penmi ya ke jing seir bat kabala ru ban penmi ya ke huri hura khamtam hadien bai ya kene ke video la pen sapriang daki kenhun ki ba kentiu ya ke niam hek pat bat ya ke jing yashun. Kum taru nga kerpat ya pi ba pinshim mardor ya ki sin jam ki bating persyak ya ki neki briu ki badon keti ha kene ke kam sniu. Bat kenturu ya kirensan social media baki day ban khang persyak ya ki neki video ki jingshna bat ya ki briu ki badan ha kete ka kenhun ki bapen sapriang ya kene ke video. Uni ubriu udai ru ban syak pengat haki kendon an beting bat ban penti kena bakum kini ki jingle kamboman ki babu jingma ya ka syongsuk syongsan kim day ban jashu nang ni syakman ong kanong yalam katma urang liju ki tur ha ka ejahar. Ha keju kapor na kaliang ka Central Puja Committee CPC ru kala penrem jur halor kani ka kambi anjong uni uriu shimen kabapen Kenya ka jinglong kentang jong ka ying mane blai Hamaulenong bat dawaru ban penlong mardor ya ka jing tokit ka babnia bat ban penshitom kat kum ka an. Ka CPC lingbau Presiden UN Bhattacharjee kala ong ka Meghalaya ka dei kejela ka batib ha ka ribaro ka wei halor ka jing penne ya ka jinglong ya teli bat ka sukasan ha pedeng baro ki kenhun niam baper ki badon ha kejela ya ka ba om dei ban ailat bakan syakta lingba ki jingle jingkam jong ki bakum kini ki briu shimen ki bom don ka jingkit khli da ka jing temu ban pentut ya ka sukasan bat ka jing yalong shipara ha pedeng ki nong shong shnong ki badon halaki jong ki niambat ki jinget baper. Jai Shri Ram.